Sorkar jela hakajan mit riu tarik jemang kala Khot ya ka Jingialang jong Baroh ki seng san perthai ban pensngau hlor ka jinglap jong ka expert committee Haba ba ka state reservation policy hadin ba ka Sorkar kalawan ra hapo ying dor bar thawan ka jela hadin balawai ka Jingialang haba kransha ki lar pathai Khubor u commissioner and secretary jong ka Sorkar jela ba Cyril V Darlong ding do IAS ulaya thu ba yakani ka report lawan ra hapo ying dor bar thawan ka jela hau rampang khat phra tarik 8,000 arpun riu hadian ba menteri rang ba ka jela ulakular ban Khot ya ka Jingialang bat Baroh ki seng san perthai ha ka jela ulaya thu ba ka Sorkar kalapan ya ka jinglap jong ka expert committee shakin nong yalam jong ki seng san perthai ki balawan ban nishim banta kani ka kai phot ka don arphuwe volume bat kumba 1,000 sla bala IT shiki seng san perthai kumbala batha do menteri rang ba ka jela ulaya thu ba Baroh ki seng san perthai ki lawan ban nishim banta latno ka VPP ka baklam wan henry kala pentip da ka jing tho ya ka jing bam wan nishim banta jong ki